don na pada nyopi ba mat ke jinjar bat ke badon ha ke jing snyosi bat ke badon ha ke jing khuslai ngai na pada nyopi pi angnot pi truang pi chat perkhat kumno ngan lek bangan light na kine kene ke khubor ane ke por ke bangan ya shach kor shuangin poe ne ke khubor ngai ku blai pi baro ki para banget be ki para lok baro ki basngap bat ki basya skor haki por baro ye ka ktien jong ublai da yo ban kar kui pi ublen don rangkat lembat pi hake kerteng ba em badan bor ke jong try jing bolong Jesus Christ ngai ku blai ye pi hake ne ka por ke ba mentah ki jing jar bat ki jing khuslai ki jing snyosi ki one back direct na usim jong ka dujak usim jong ka jingdum ba ulong usoitan namar uladon lupa hake jinjar baladon lupa hake jingkordet hun bat kuwa ban mat tang mau ke jinjar ki jingkuslai ki jingsiosi ki jingkordet haduja bat uwan ban hiertma yepi ban penjenjar yepi ban penkuslai yepi ban pensiosi yepi haba pimat yekini de pide ban yeng yale persya iki buit thap jong soitan bat kumno pin yeng ban yale persya iki buit thap jong soitan kumno pin job yekine kumno pin light na kine kawe kwa ban ong yepi pai show ne uta uday uba i jong pi uta uba i yepi ba ulong ublai ba ulong u Jesus Christ u Jesus uday usim jang ga jingsuk ba ulong utrai jang kimet kimen sim ke jong pi namar ulong utrai jeng ke beneng utrai jeng ke khandau ulong belai halor ki belai usim halor ki sem baru ong kumno yanga ong kumno ye pi lang baga ktin ke jeng ukran tongin ya pule naga gospel jeng Yohanes khat saulo nang na khat ke ba ar phniao u jisu kuran kumne ye ka jingsuk nga e no happy ye ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga happy wat ki khuslai na ka do not jongpi lemne wat shapte jisu ang kata ka jingsuk ka jong u ai happy u ai hane om de ka ba ai ka perthai de ublai uba ai kata ka jingsuk ka ba shisha bat ublai khangi ni ong ba ngem de ban khuslai but ngem day ban shapte ngem day ban kuslai ngem day ban shapte la don na prang pi la pi don ha ka jinjar la pi don ha ka jing kuslai la pi don ha ka jing siosi utrai wang wat ki kuslai na ka do not jompi ong wat ki kuslai na ka do not jompi kau mut ba ngem day ban jinjar ngem day ban kuslai ngem day ban siosi pediang ni kene ka bau ai wang ka jing sup jonga nga ai happy wa u ai ngim don kamban chit ni supdiang ye kane supdiang ye kane pila yo ya ka supdiang pila yo eka tang ba haka perthai u jisu ang ni don haka jinjar ong naga gospel jong Matius Cipeu nang nakat ka balai pasau jisu ang wat mut pengalawan ban bu ka jingsu ka perthai kemut bau jisu ang ngam syam lawan ban wan ra na beneng kata ka jingsuk ha ke perthai hi bagi ta ki jong jisu om dan jingsuk ke jingsuk ke jong jisu pin syam ya ka ha ka do not ke jong pi ha ka men sim jong pi pin syam me kata ka jingsuk ke ba kanja belai ba kata ka jingsuk ke ba shisha ke jong belai u jisu ang naga gospel jong Yohanes ro kan reu dekat lai plai ong ba ngala krani kini ke ai ke ya pi ba pin yo ka jingsuk anga ha kata ka perthai pin yo ka jinjar tolong seluruh pi wang ngala job ye ka perthai ong tolong seluruh pi ngala job ye ka perthai ngala krani ke ai ba pin yo ka jingsuk hangawa ula kran yangi ba ka jingsuk ka ba shisha ngin yo hao ha perthai wang ngin mat ki jinjar namar ni don hakathma jang ka jingela ki khun ki ba it ki jong belai ki khun ki ba suspa ki jong belai ki khun ki jong belai ki don habanan thma banile thma
Bat kani ke jingsuk ke bablai ong. Nga eno api. Ni shu pediang. Om don kam shu ban tit. Om don kam shu ban le kumno. Ni shu shim no ya ka. Shu shim shu pediang. Ya ka haga jing em jong pi. Lada dona pina ke por ke bakanta. Pimpat mat ya ke jingsuk ke jong belai. Pimpat yo diang ya ke jingsuk ke jong belai. Nga ong pi kum menening kong. Wan hau jisu. Pek bading kong ye lade. U jisu udon em ka jing em jong pi. Lada u jisu udon ka jing em jong pi. Pin om shem, pin om mat, pin om yo ya ka jingsuk ke bablai kular. Ya ka jingsuk ke bablai ai. Tika ketien ke jong belai ke ong ingi. Upol apostol ong si Korin ke bening kong. Lai nong dekat ke ba. Lai nong dekat ke ba khat nyau wang. Hato pim tip. Baka ying syong belai ke de ke ba khoi. Ka jeka syong belai ke de ke ba khoi. Namar ulong u ba khoi. Bat kata ka jeka syong jung kolong ke ba khoi. Namar ulong ba khoi. Bat ka jeka syong jong belai dai ma pi dai mangi ngilong pilong ka de ka jeka syong u belai. U belai snyo ba u belai chen snyo ba ban penlong ini kata ka jeka syong ka joko. U belai i ya fi. U belai i ya nga. Ublay i yangi ngilong kumne ke bangilang. Tila da pi la de bo jisum don ka jing em jong pi. O jisu ong kumno. Ong kimersiang ke don la ke tliu ke jakari. Hari kunu bre don jaka wat tang ban bu ila ka kli. Balai bo try ong kum kane. Namar u try ho iba ki breu ka jaka syong ga jong o kila panjaklia. Namar ka jaka syong jong blai kalong ba khoi kila panjaklia ka jaka syong u blai. De te ka daula da pi i la de bo try don ka jing em jong pi. Bo jisu don ka jing em jong pi. Nado menta wan how jisu ong try sai yanga. Try pen khoi yanga. Map no ki pop jonga. Map no ki jing rengkang jonga. Map no ki jing palat ke jonga. Wan jisu haga dok nut jonga. Nga pediang snyo bahaya me. Wan haga dok nut jonga. U jisu la de pi ai jaka namaru ik namaru kwa ye pi namaru don kam ye pi. U kloi ban wan haga jing em ka jong pi. U kloi ban wan haga jing em jong pi. Onda u jisu wan haga jing em jong pi. Onda u jisu don haga jing em ka jong pi. Onda u jisu don haga dok nut ka jong pi. Onda pila yo ya u jisu. Onda pila mad ya u jisu. Onda pila syam ya u jisu. Bakata ka jing suk ka jong belai. Kata ka jing suk ka shisha ka jong belai. Pinda mad ka jing em ka jong pi. Bat pindia diang ka haga dok nut ka jong pi. Pindia pediang ka haga bensim ka jong pi. Pin snau tu bagat ka jing suk ka jong belai. Kan shen shar ka jing em jong pi. Kini ki jing kuslai jong soitan. Kini ki jing jar ka jong soitan. Kini jing snau si jong soitan. Kinom dan bor kini. Namar balai pi don baik ha ka jing kemen. Pi don baik ka jing kemen namar balai pi u try don ha ka dok nut jong pi. Ma pi snau ruspa. Pisngau ruspa ba namar pi yo yu tau ba kordor. Ba kordor ado kata-kata. Anda pila ino igini ke pertairo. Anda pila lek yang te pila seo tikna la poi lembat utau ba i jong pi. Lem tau ba i jonga jong pi. Bo long try Jesus Christ. Oh sngau bang. Oh sngau tiang. Ladi yo syang lembat utrai. Yo lek kemen ke hima ke jong belai. Ye syat kemen ke hima ke jong try. Ka jing suk ke jong belai IP nang ni Shabam Jukot. Nang ni Shabam Jukot. Shabam Jukot. Ublay yo ban karkui pi. Ublay yo dan rekat lembat pi. Hakan ka por ka ba menta. Shua ka bangan syang. Ngakwa ban duai ni menta ka jong pi. Lalu dan apa yang pi menta. Pedang sengau tu baga jing em jong pi. Kadang don haka jing jenjar. Kadang don haka jing kuslai. Kadang don haka jing sengau si. Nga ong pi nadok menta. Utrai ong wat ki kuslai ni ka dok not ka jong pi. Utrai ong wat sengau si. Utrai ong wat sengau jenjar. Hari ka wei wang ka jing suk jonga nga eno api. Pediang ka jing suk ka jong blai. Pi kloin em ban ye ban eno ka ni jenjar. Ban ini jing kuslai jong pi. Haga ni ka por menta. Ngi kloi ban duai ni ka benta ka jong pi. Lada pi keloi ni kepor pila ban syang ye duai ni menta ke jumpi dong ini duai try jisu belai jonga ngawan hame ko pa be nga duai ni ke benta
kini mensim ke bakodor ke basngap bat ke basyak skor jang kene ke por ke bakenta ke dan kam shisha ablai ban light ne kene ke jinjar bat ne ke jing kuslai bat ne ke jing skiusi ko pa be medan ke kti ke badan bor ban kta ke dok not jang ke ablai jonga try jisu ya rap le miki ko pa be jonga nadok mentai kene ke sngi ke bakenta ken yo pediang ablai ken yo diang atroy kene ke jing kular ke jong me bakalong ka jing suk ke jong me ko jisu be bakata ka jing keman ke jong me kan long ha ka jingem ke jong ki nado menta try jisu kin pediang ye me ha ka do not ke jong ki mention charlotte e ka jingem ke jong ki men sim ko menang yalam menang don yalam ki por baro menang ya hikai ye ngi ko troy men don rekat ki por baro ngi it he me ko jisu ngi dua ngi pan kerteng jisu amen amen utrayo ban kar khoi phi namata ko brom jingo